Jeng kulay pi iwi baro haga kateng ka bapyang tam ka jong no pin jong Jesus Christ. Namar ngirang jamat dan ang pangkat santelis ni. Kadang sungaw biang haga pori kabangan ay kublay. Snem thamay kabasuk kabakamen. Ya baro kinumpet ikan ya Good News TV. Ublayin don rengkat pati, ublayin yalam ya pi, ublayin pendap yang unkurku ya kajing im kajong pi. Un yalam ya kajing ya inti kajong pi nang ni syakamat. Ngapen paro ya kajing sengawu ya ka Good News TV. Ya ka bala ay pentalam ya nga. Man ay kini ka devotion ha kini step ka pamenta. Kabenta na kaktiyin kajong blay. Ya ka bangalan chit kum ka nongrim. Ban yaselok hakani ka por kalong nakakita proverb kalong ka ba khatn rio kad khot ka pakhandai ki kintien ki bo ong kum ni ka do nu ubrio ka prakhat ye kalung ti chong hendrei utrai ubayalam ya ka jingjam kalung ti chong hendrei utrai ubayalam ya ka jingjam kalung ti chong komangitip baki ki baro kim jujia lani kim julong kumbang ini plan. Kum ki brio ni don lagi jong ki plan ha ka jing im ki jong ni don lagi jong ki jing tmu bangi kwa bakata ka jing tmu ka jong ni kan urlong. Rei bon sien kita ki paro kim long kumta kumbang ini la plan. Ni ong bangin ya ni ka snem ka pamanta da ka jing don rengkat lani ngin ya kum ki brio ki babek. Rei kata kam long. Lani ngin yo kata kam ka jam jongi lengba jongi ni senen ka pamenta ndai yo lesi kata ro kam long kini ka plan ka jongi gun ki brio ngin le kini ngin le ikitai handai kita ki paro kim long kumba ni plan mani ngin pe nuksa ko ka bala jia harus nem ala jar alpo ngin plan ba ka to ka lockdown kan wan handai ka wan ni haban kang dam ni yin mani ni haban kang lut iki paro kalakta lut ro ye ka kot ka khia ka kata ye ka yo ka kot ka kata lut nadong syadong kam dei ka jing plan ka jongi kalong bangin ya yu tu snem an jar atbo da ka jing kemen da ka jing sok da ka jing snow pha bad da ka bangin yo ta kamai ka chi ka babet ka babiangin yo ta kot ka khia ka babiang anrai kam jia kumta Mano ban poi perkhat ru ya kata ba kampat jujia shua ya kata ru bangi haban kang ni ke yeng ka bakantang ka bangim long shu ban let bani ban penong ki jing sen lani ngim long shu ban let ban rung ha ki yeng ki paramarjan ki yeng ki bahayeng ki jong ru kadai kata ki baro kam dei ka bangi ni plan handai ki chia kani kapen kan mau yang nga ba epi kum ki bangai bangim la ban bat tani ban control ya ki bachia saudong jongi what ya ka jing em ka jongi ru ngim la ban control kani ya kita proverb hang ni kalau nang ka bakhan ri berkhot ka khandai ka pen kan mau yang ni namar kata ba ublei ubayalam ya ka jing jam ka jongi ublei ubayalam ya ka wei pakawei ubakami ya ka wei pakawei ka jing chia Ublay uba plan ya ka jing em ka jongi Jeremiah kalau nong ka ba arp kundai ka khot ka ba khat wei ka om plan bangadon ka plan nak benda ka jongi ban pen bahaya pi ka plan man pen bahaya pi ublay udon ka plan na ka benda ka jongi bat namar kata bun sin ladang ngimnong ki bri wisyania ublay ka plan ka jongi kam ju ya tali kat kom kata ka plan ka jongi kam ju urlong namar ba ngile kat kom kata ka mon ka jongi berhaba kita ki bangi plan kam urlong ni sausi ni kuslai ni biau ni no man sim no handai ka tin ka jong play ha ni step ka pen kan mau ya ni bangim dei ban kami lenti than ba kita ki bangi plan kin urlong u jacob ha ka shiti ka jong u ong kum ni to menta phi ki ba ong Haga ni kasni ni lasai ngin ya let syagani lani kata ka nomba but ngin ya shong hang ta shisnem but ngin ya khai but ngin ya yo nong kata ka ni ka plan ka jong brio ka ba ujak ko ong haga ni shiti ka jong u ka lanong ka ba saw ka khot ka ba khat lai
ni plan ban let cakap tak nong ba ni plan ban let ikan ni ban yo nong ban khai ban pateng ban yo nong ban ngin im ngin syong hang ta shisnem rai gat khat ka khat sau pat ko ong kum ni rai haba phip tip ke ei ka ban chia ha ka bala shai pi plan ni kata ta gada ka ban ni nim tip ke ei ka ba don hang te khamat ke jong ni plan ban ya ye ni ka snem ka ba man taru ba ong bangin yo ngin bit ngin biang ha ke ei ke paro rai da ka ba ni nim tip ni plan ni kita nim tip ke ei ka ban chia ha ka bala shai ka ba kum no kata ka jing im ke jong ni kan long kani ka long ka ba shisha Bakum ki beri ungi don lagi jom ni plan dah kebentar dari kesenian ni baru si senam ngin lek kita. Wat habangi ngintip ke ei ke bancia, yo le si sibit dami, yo le si la shai ke sini, ngintip ke ei ke bancia. Haka jingat lenti ke jom ni, haka shiklip man. Kad khot ka bakat khat san pat haka shiti ke jom Jacob hi, ka penken mau ya ni hang ni kum ki banget ban ong ba kita ki plan ki jom ni kin urlong bat kin long kat kum ka mon ke jom ni lada me mon atrai. Lada mon utrai ki ei barok kin long ki ei barok kin chia ki ei barok kin long ki bajok dan ki basaiso ngila ban ongru bang ni nginam pang nginam shitom nginam ngi em na ngin em ka jing em ka pahu bahai ngi em ka jing em ka babet ka babiang lada utrai umon kata ka di banlong ka jing em ka jongi kum ki kon kristan ka bakat kum ka di ka khot ka bakat san ka om kum ta ka jing khot yang ha di pi ha ka ni ka step ka bamanta ka long to ngin shanya yala di ha ka jing yalam ka jong play to ngin ong ya ka ni tin kum ba uja ka ong lada mon utrai unle unpun urlong ni di jing mu jong ki unpun urlong ni di plan ki jong ki pangilang plan na utang ni snam ni baro shi snam kum ki banget tungin duai yo play bo unia lam ni ka wai pa ka wai ka sim jam ka jong ni ka bangila ban jam ya ka jing em ka jong ni rengkat patu play ka bangila ban long ka tak aba tungin duai bo play un ai boru yang ni ya ka ba lengma ka jing long jing em ka jong ni ka ba ni pediang ni kata ni hon ni ke en ka bo play un yalam la da mon man pen urlong ni kata ka jing em ka jong ni bakan long ro kata ka jing em ka ba ni la ban kring ni ki wai pa to ai bangin plan ye kini ka snem kat kum ka ba ublei umon ngin wai ro ba ka simjam ka jongi kan long ka simjam ka ba pendon burom ye ublei badru bangin yai shania ha ka jing yalam ka jong u ha ki por paro to plain kurku un yalam ni bat undon rengkat bat ni we pe paro leng ba jong ne sni hi paro ka we ublei kurku na ka banta ka burom jong u amen to ni dwai blei belum pa jing ba bening Iwan mendem hakamat ket kecing senai ke jom mi kin ra pe ye kan ye step ni sni ban ayu ye me kecing don kat ke jom mi leng ba ki sni bala lek no baro kin ra kerpang e na um dagan ye snem a jar apply ka bangila yo ban khaliap kin ra pe ye ni ye ka sam te blai ke jom mi ni ayu ye me kecing don kat ke jom mi ni ayu ye me ye ba me la pan ma e ni ye ka bangila ban jam ki khat san dali ni yo ban jam ni khat san dali mau jam kin ra heu ni snem ko thamai Ni aingu ya mi kan rat ke jing don kat ki jong ni hi kai ni namar kata kan rat be ye bangila ban shania ha ke jing yalam ke jong ni namar me long blai ubala ban le ke paro uban yalam be ye ke jing em ke jong kita ki ba shania ha me hi kai ni ki bangi kan rat lomba jing re sini ye ke bangi nang la ban ye ye mi nang la ban bot ye mi nang la ban shakri ye mi ban nang la ban shania ha mi ha ki por paro Snow try but pediang ni kicing dua ye kijong ni pediang ni kini aku boro kum ju kan rat lang ma ju ni step ka pamanta ka ketemu Jisu ni pan ba ni dua ye kini ki paro amen